Kublai sibun ya pi pajba jong kari khasi jantia. Kerpang kublai sibun ya pi Kristan. Namar ba nga ini siawan na kajing seng kane kade kesni blai. Tengala keli na kini ki nong tan film ki nong tan YouTube. Ong kalong ne emban penmi kesni blai ki ong baro ki nyo teli kesni kini ki jong blai. Om don kabade kesni jong fetam. Kena tak kadau seluruh ban penmino ikane kubor mentah kejanmit ha kapor mentah lakan no san baje tam kendiap te nga haswa bangan ai ke kubor nga kwa man yalam ya pi silda ka we ke jing ruai ka ba ya kan ke jing ruai ngan ya thu ya pi ruai da ka we ka long jing karo kabala dap mentah sis pak senem tam lajin ars pak senem bat kini hakaju kaminit kila lekno bat kon bat kemi bat pa tang na kadau ba ki bot ye gisu te kila sa krai kri bat katno ka jing so sa kai kamang ngimla su ban mudur ha ka jing indok jong ikum kibril te kata ka jing ruai ya kan ka jing ruai jing kini ki garo la pendan kam dab cin baro kiri jong ka perthai ngan ya thu ya pi tengan ruai ngaru tang kendiap kung kadak mamenta ka sengi kade ka sengi ke jong blai haswa mengin poi se ka khubor te phinya sngap chwa kendiap kading nasyak ma kabar kisadin kading nasyak ma kabar kisadin kading nasyak ma kabar kisadin nanom hai di nanom hai di ala kucingmu bandut Yesus ala kucingmu bandut Yesus ala kucingmu bandut Yesus nanom hai di nanom hai di nanom hai di nanom hai di toh kulai sibun tang nyepoy no si kakubor hakajing sisya ngamut man ai akan kakubor namar kalong kakubor ka ngoma ka snosirkei mat ka ba ka juat hanre de namar ba kilia phun na silong kilia phun nan saudong ki ai jing kelinga ki ong na kaliang jong phi ngau kum no to persang ban penmi ha ka YouTube ngin pek ki ong kum no halor kene ka jing jia maka ya kali ke KSU te ngamban se ngaplit benia ya ka ne ka YouTube channel ka ba ki penmi kini ki KSU ngalayo i ha ka ne ka channel ba kinang yalam KSU ubanang kong tip de presiden na UE wasneng wa kentu dakin ten ki mas ngobang sisa ya kaseng KSU haswa ban ya kali bat ubar le ua duai haka kerteng boleh kupa boleh kon boleh mensim khoj ua duai une nong yalam jeng KSU bati ong ngin yaj de ka ba jai bat da ka ba tibru tible ngin yaj dawan ter tehnrei kini kat bangas ngau thu haba kila mane yo boleh kila mane hok kat ne nasno thu ba haka jinget jonga kumbriu ini ate kim semlale ka kam ka basniu hendrei kajing kali kalong sengak kali sa sisin kali haldeng ong tal da kimle kini ate manokin bale tengah persyang ban pun keleng ate sor solong keleng ki jakangong hidan jing tip haba KSU kolong ka bakhuj
kabasuba bat kala buru hagi jing duai swa baken yaj rali te manusia bachim kabu bachim chan kumne kasajia kumne hadu ba lakhi lembir ke sorkar Meghalaya sorkar Assam lakhi kulmar thum upaj ba hakayang siap blemau si kali the day si kumlong siap the day kita men the day pastor the day padar lo siap si kawang lagi mau hato mano ken balik kum yakane ka akor te kisujubab yang aki ang tip da ka kentin tharai ki ang la bun day kiseng sang perthei imat te kham kedau ka seng ayu suang la bandai ka seng sang perthei kham kedau ka seng ayu to kata kamu ba ngin su apno ya ka jing tokit ki pulit namar ngil i ba ki pulit ki kita ki bate janyong sangut ki ong hanaba nila itu dur khmat tekin saben menah kini singi gimana Henry ka jing kali jong apat ya ki ke siu ngakali kumne pitip nem haba pila sneng pila krau bat pila duai hau blei Henry kena ke jingjia kawan hato uble kham snap ne jing duai jong pi ne don mano bala penkrek na kaseng na kino ki judging penkrek ke basniu ne hakano kurkom haba ngada snap di jing duai ngam ngechu tiba ke siu kan lek kumta te mano ke jing kali kamu mano bala chimchan ye kane man lek kumne kalong ka ba banjubab Henry ngasu ainuk saya pi ke siu kalong kumne nga bade Kristan ngala sajlek ki jinga seng assembly ki seng he ki ba he kamut kumenta kamit kila penkrek kita ki dana kita ki pandal ki pat lungai kila penkrek khadu yawai kata ka jia harang sekian ka balang ke jong beli jonga ho permenit si sajan soal jeleng pertat berkem slap kabek riong kalit lut itu ke darah wah pot lungai lele ubat duai saya jeng it deki snem nak mentak jeng seng Henry manusia bakput kumne atau fetan ne boleh ne balik kumne ngalasem jeng ngau de mano balik kumne Henry anda ngalap pule benia ya ke jeng thok ngalap ba lada pilih hok Himla banyo jing job kata kadon kesni kepop hepok ngalap ka kata te ya lese ublei snot tenat ya pi ko ke KSU wala phile hok kano don kesni kepop ha jing yat jenti jong pi ban ya ke sarkar ublei upha da kane ke jing jia te kane ke jing jia jot mano jot kinong yalam mentaki don sepatok ke jing sausen kemle ta barung patok te namar kata ngaong ya pi ngayawer ya pi dipat Kristan jong kari khasi jang dia kong Kristan hakane ke janmet sngi trai ngayawer ya pi baro kan the bat senrang tong ni duai bau blei un thau thmai kari khasi jungi un thau thmai nin nam ong bangin duai kerpang ya ke NPP la ne ya kata ka BJP la ne kata ka UDP la ne ya kata ka parti pra la ne kata ka parti bom nim ong kita ni duai yo blei bau blei un thau thmai ya kane kari khasi jungi bangin yo ka jing job ka basnau tenat kendiat ngakentu ya i barden ba i penpau si penpau ka to ka jing long ba usnya bisni atau chief minister jong ka Assam hande nga ong ya pi barden da pidai Kristan i je jinong sun jong pi ker khu ka batin ya pi khot jong tong man taun wan sa jing jong pi ai ka do bang ai ka do siar ai keren bat ya mir jing mot ki problem jong ka jalam me khaya uru unyarap ya pi piru pinyarap ya haba kumta ka mot nim yo ka jing job nim la ban long marwe ha ka perthai no nim la ban yo jing job marwe ka perthai te mar kata ong ru kan mar kata tolong ki baduai long ki baduai ngayo ngabai ru bau doktor DRL nong laj ukur tong jong kaneka NPP ukwaya ka jing sok ani ukhot ya kari khasi baro ka we tong in ya poi si katem jong jing sok
Ndai ban wan ra ka jing kulmar nga teng si ong kum ta kan yaw ne doktor ngong ukhot jeng ban wan ra ka jing suk namar balai namar une du temen basan ka jing tho ka ong suk u ba pen suk na ban khot ye phi ki khun blei te dau phau kon roi le tu de re temen basan re une u de briu jong blei te u ba pan na ka jing pan ka ba krau ba to ngen wan ra ka jing suk nya trelang ngen nam ya sngaw si ngen nam ya sngaw ya ka jing suk ngi don kam une deputy chief minister sneo balang dhar ki ule cha asam usi ulut ya ka to ka jing jot jo ki kali bala penjat hame khlaya ya ki nong asam hitip ka de ga namar unero na ka daw ba ko ai ka jing suk ba daw ko ai ka jing suk te u kham ai watang sipia ruwa de ha ka ne ka isu hanai kalong namar ba u kwa ba kan don ka jing suk kwa ban pen sniu dur ngaong ye phi ko ba arden ko ba DRL nong lai khnang ba yin yo ka jing job ka ba pura hakane ka by election kan long ka tiyu nong snyo ma ka tiyu nong kong jo November yin bu ka jing duai show boleh jit bat ba un tep jika donot jo pajang babon jo ne ka khasi jang tia bakin jit ya tau breu ubat day hok ban yo ya ka jing job te namar kata ya kine ki lang yong kine ki bomman ki bapen kelumar ya kane ke jing yai tenti jo ka KSU haba kadang yai hakan pi bajai ki pen kelumar kumne ngin sia pek andala chat chit ki pulit kine ki batte emas bayong kide ki parti ayu barladang ilap ba kide ki parti kano konoru ya ki bakum kine ki breu ngila dan kam ban pendu jaj no ya kane ke jaj seng kabalong ki badan kamensim ka bakum kane kabakum kan ke jajing long dei ban pendu jaj ye PKSU rong kerpat anda pi mi samadan namar menta philabi step plat ke jing dawa jong phi ki tusan tri kimat phi dawa ha ka por ya election kam de song khia than ha ka por ya election phi dawa kimat rei phi dawa ha ka por ka biang ka jai bat kata